Bahdeng Dohtdong, but udai ubrio ubakumno, sengap bahaya ke Jing pencai, hadu ubakot kene ke video, kanang ba pintip, ya ke Jing long Jong u. Phim đi ban tiang ru ban edit ik video jo nga. Nga ai lai du ipi bar khot ngangan o ipi ngam de u selfish ene kwan man toy mo. Baro ngatharai PGE but page bah ya ke video Bahdeng Dohtdong, but baro ngitip ba udai ubrio ubaklan bah ban telasi. Henry ladang gibishar ya ketu ka video kaba Bahdeng Dohtdong ukran nisuk thu shai ba kajing telasi Jong u kadai tang kajing long shimet but sngau shimet Jong u ya kia kiba usham halade. Henry ha kawai kalyang ladang ipej Bahdeng Dohtdong uladai sha ubrio ubabaha kamansiam namar ngila ban sakhi ha kane kajuk social media but kerdu kam kibuan sha ki para khasi jongi ki bakwa ban kamai lyngba ka YouTube, Facebook but Instagram Henry buan ki bapli ki bamnang banchna la ki Jong ki content but ngi babuan sha ki shem da ki video Bahdeng Dohtdong ki don ke be edit but ki don ru ki bamnang ban edit but ki shoot direct hapo ki YouTube channel jongki but hapo Facebook lani Instagram but lyngba ki video Bahdeng Dohtdong ngi isha ba kibuan ki para khasi hadu ba kilala ban monetize ya ki YouTube channel jongki but ban kamai pisa Henry ngimji ba na kalyang Bahdeng Dohtdong un maham lane ong ya kibrio kibashem ya ki video Jong u but ki video Bahdeng Dohtdong kilalong sha kum kalat ban ai bentalem ya ki para khasi bakinyo ban kamai lang lyngba ka YouTube hato persang ban shem ki video na ki news channel lada pimyo astrai Henry na kalyang Bahdeng Dohtdong ngimji ba unle lane ong ya kibrio kibashem ya ki video Jong u Henry ubon sian ujuang ba kasong ha kajing stan but kajing sautu jongpi ha shwa ba pintap ya ki video Jong u but nakata kadaw ya uno ubrio uba ngin chukan tho palat kalong kabamdai lada udon kajing bakla ngidai ban keren da kabashai markhmat badu.